Ngiaingu pat yau belai naga bantara ni gopor ke bawah penyo hangi. Bagian yo ban ya puson pat sacisin lembaga ni ketin ke baim ke chong belai. Kalian juga Good News TV dan subai pilang barok ki palok ki baju ya pej mat ngap ya kajinya slok kajinya perlu jumut lang lembaga ni ketin ke baim ke chong belai. Tu belai kot ku yang hilang barok habang idon ya kini gopor ke ba kentang ke ba kodor ban ngap ya kajing hikai na ketin ke baim ke chong u. Hakan ni ka por ngidon ban ya puson halor ke wei pat kapang pat kata kalong kajing im kabadau mensim bat kabaklam u mensim kajing im kabadau mensim bat kabaklam u mensim lemba jong ni kapang ngila man sngo tho bangin ya pej in ya bishar ya kajing ya per jong kajing im kabadau mensim bat kajing im kabaklam u mensim ya gani ka benta ngila ban syam na ka wei ka benta jong ka ketin ka jong belai ba kata kalong ngila ban puli na ka kitab ka baningkong jong Samuel ka lenong ka ba shipo ka khot ka ba khandai ba shipo ba ngin se paj pat ya wei pat ki benta jong gani ka ju ka kitab ka baningkong jong Samuel ka ba ngin ya ya ka jing ya pelu jumut lang ka jong ni lingba jong gani ka phang ka ba la ka dau shakmat ini puli ya kani ka wei ka benta ka bala ka dau ka kitab ka baningkong jong Samuel ka lenong ka ba shipo ka khot ka ba khandai ba shipo ka tin ka jong blai ka ong kum ni ti haba ula phaidin ban leit no nau Samuel u blai ula ai ha u da ka wei pat ka do nun ti kita kidak baro kila jialong ha kata kesngi ti haba kilai poi syauta ulum hakmi upaj ba kinong ya thu lupa kilai syam bat u bat umensim blai ula wanjur hauru bat ulai thu lupa ha pedeng jongki kini ki dikhon ki bangala puli ki thu hangi syapang gawe ki jingja ka bangala ban syam kat kum gani ka benta jong ka tin ka jong blai hakaba uni usyakri jong blai usol ulamat ya jing pendap ka batau mensim jong blai hadin balathong sim ya u kumta kumbang ile ong syakmat bangin ya puson lang halo gani ka phang ka jing im ka batau mensim ba ka jing im ka baklam mensim yan ya pej ini kami kat kum kan ni ka benta jong kan ka ketin jong blai lembaga jing im jong usol ubalamat ya jing pendap dau mensim pat kum no la im ha ka por ka ulamat ya kan ni jing pendap ka dau mensim jong blai pat ka ai ka bala japat ya ka jing im jong u ha ba ula im ka jing im ka baklam mensim jong blai Hasyaban saya pois kini ki benta ki bangen ya pelu jumut langi kan mau. Ya usim sol. La thong ya ukum usim uban ningkong jong ki Israel. Hadin baki kun Israel ki lapan. Na u syakri jong blai Samuel. Baki la dawa bandon no da usim uban sensyar lor jong ki. Bat ublai ulakran ling bau Samuel. Baun pensles im yau ni wei usyakri utpa udai usol ya bingala ban syam nagani ka kitab Samuel ka baningkong kalanong ka ba khandai ka khot ka baningkong ter hang ni ngala ban yu i ngala ban syam kumnu ba yau im sol yau sol la pensle balong usim jong ki Israel da Samuel unong itu lupa Kila ban syam ha ka keting jong blai bele thu si bala batai si phang jing im jong ni usim sol bau la ibit ban jit yu ban long utau usim ban ningong jong ajat ben Israel ni puli ka kitab Samuel kalanong ka baningkong kalanong ka bakhandai het khot ka baar la batai si phang jing long jong ni usol bau long utau samla uba itanat uba babriu
bat ubajrong hakaran yang. Gila ban mudur, ban perkat sepang uni usol, balajit ban tung yu ukum, ban pensle yu ukum muslim. Budon ni kabakum gani, karen yang, karen yot, kabalah kerku kabalah ai da ublay. Ublay nama kata ulong yu Samuel, ban pensle yu, kum muslim uban dengkong jong ki Israel. Gipuli kumbala kedau syakamat ke kitab Samuel ke bandingkong kelanong ke ba Shipho ke dekot ke bandingkong terter. Lapan selek ya usol malong siim jogi Israel da Samuel. At ke ai ke bala dia habangila puli hak tu dekot kumbala kedau syakamat. Bahadin bada ban penselek ya usol malong siim jong ki Israel. Ulamat ya jingim ke ba la pendap da musim jong ublay hapo jong. Ulama hati KJM ke bawah musim jong belai ulawan bandrung hapok jong u. Puli ketua dekot kabak Shipho kemangila puli mana syakamat ong ke ketingga jong belai. Bat musim belai ulawan jur hau. Bat musim jong belai ulawan jur hau. Jadi ke jingkuran jong ke ketingga jong belai sotu ya ke jingwan. Pendap do musim jong belai hapok jong ni usol habala pensle sim yu ulawan jur hapok jong ong ke ketin ke jong belai adang puli yaki khotbah ki Bible haktin English ketin parang ngila ban yu I bala tho igani ka khot musim belai ulawan jur hau ong haka Bible English ka ngila ban puli the spirit comes powerfully, the spirit comes mightily. Musim jong belai ulawan daga bor ban rung ban syong hapo jong usol kata ka jing pendap ya ka jing jong sol hadin pala pensle yu ku musim gila mas thu nama kata mau belai habola jit yau ni syakri ban long musim jong ki Israel kam siplong tlang jing pensle ka baken jabriu Henry la pendap ru yu daw musim jong belai pon long utau nong sensyar jong kajai ben riu palajiat jong tiga bentar ka ben ye pet akan ko po kalong ka ai kajing long jong ajing im jong usol ka bawla mat hadin bola mat ya kajing pendap daw musim jong belai habau musim jong belai ulawan jur kajing im jong kumno kalong kajing im ka jong usol kembali ke do menai ke pang ke bengnya perkat ke long ke jing im ke badau musim ke jing im ke badau musim ini baik nama kata ke bentang ke bandingkong ke jing im ke bau sol ulamat ya jing pendap dau musim belai kumnu ke long ke bentang ke bandingkong ke bengelak banyu I hang ni kumbala ke do ni ke khot ke bakandai kitab jong Samuel kelenong ke ba Shipho gile puli ya kan ketingga jong belai ke boong bahabala pendap ya usol dau musim jong belai ublai ula ai hau deka wepat ke donut ublai ula ai pat hau deka we ke donut kata kade ke jingkela ke beningkong ke bengela banyu I ke jim ke jong usol hadin bolamat bau musim jong belai ula wanjur hapo jong lapan gelah ya ka donut jong ngelaban yu I hang di ngelaban sengotu nama kata pasisin bau musim jong belai udon hapo jong unu lani kanu ke beriu kadon ka jingkela ha ka donut jong ngelaban kan mauru ya jingja ka skipan tekos ngipulik ka kitab ikam ki apostol kelenong ka baar kat khot ka bandingkong ter haborok jong kawai kelenong ngelaban yu I kumno ki beriu kilong haba kilamat ya jing pendap dau musim aku jong belai haba musim jong belai ulawan ka skipan tekos ulawan hiar hakadong ba Jerusalem ikan mau baki beriu ki bala pedang yang musim aku ki syam ka jing kendu ha ka musim jong ki syam ka jing kendu
Ban lapan kelaru ika GM jongki. Lapan kelah ika GM ke jongki. Ikan mau ke jingalap ke jong Petros. Ladungak ya ka donut jong kita ki pajba ki basngap ki basngau ya ketin ke jingalap ke jong. Ta jing turai jong mesti makhu ni syam ka ketin ke jong blai. Ban lapan kelah. Kila kelah pemut nga jinglong ke barim jongki. Lapan kelah thamai ka GM jongki. Ikan mau lai hajar ngut ki mensim ki ba kodo lapan baptis lapan kelah pemut. Ta ka jingalap ke jong Petros ka si Pentecost. Ila banyu i namang kata bahaba musim jong blai urung hapok ka donut ka jingim jong nunu lani kanu kanu ka briu ka don ka jingala thamai ka donut jong kita ya hang niru ngila banyu i bau sol hadin bala thung sim yu haba musim jong blai la wanjur hapok jong usyam ka jingala ka donut ke bathamai lapan kelapat la ai hu de ka wepat ke donut ong ke tin ke jong play ka benta ka baar kai ka bangila banyu i hang ni kalong bahadin ba usol ulamat mat pendap ya jipen slek man long sim jong ki khun Israel haba ka donut juga kala thamai. Ni puli tu tu khot ka ba shipo. Ong ka kitinga jong blai, bomun sim jong trai ulawan jur hapo jong. Umun sim jong trai ulawan jur hapo jong. Kumbang le puli manaj kamat haba ong wanjur ka bamut ka jingwan ka bata ka bor. Ka bawan man penkup da ka bor hapo jong. Nilaban i ya jing shisha nama kata. Baka donut jong uno briu lani kan nugo nuga briu kadai ka jaka ka yingshong jong mensim bukhut ipuli ka shiti ka baning kong Paul skinong korin kalnong ka ba Henry ka khot ka ba khat khandai la ka do shai ha ka tinga jong blai ba ka donut ka jong ki briu kalong ka yingshong ka jong mensim bukhut ba ka donut kala thamai haba ka donut kala da kumway pat lawan pat da ka wake ka donut ka bathamai de hang ta ken kan long ka khat jong umensim jong blai de hang niru ngelaban i mau sol kumasyakri jong blai balamat ya jing pensle man long sim yo ki Israel haba lawan umensim jong blai hapo jong wan man shong da ka bor haga GM ke jong u namar ka donut jong u kam long shu ko ma men shua ka lalong da ka wepat ka donut ong ka tin ka jong blai ka balai ka pangila ban i hang ni ka GM ke jong sol habolamat ya ka jing pendap ka bada musim jong blai ni puli shu ka tu khot ka ba shipo ba ka ba khat ar hadu ka ba khat ar ngila ban syam hang tu haba musim jong blai ulawan man pendap man rung da ka bor man shong hapo ka donut ka jong sol kam sim kut do tang kata Henry la pen ko bor ya u ong ka tinga jong blai ban long unong pla ya ka kerteng ka jong trai u blai u ba em ban long unong pla ban long unong ya tho lupa ong ka tinga jong blai kata ka di ka wei ka jing pla ka ngila ban syam bah din bala pensle sim yo sol haba musim jong blai ulawan jur hapo jong sim kut no tang ban ulong unong sensar jong ki khun Israel balong sim halor jong ki Henry ulalong unong ye tho lupa uban keren uban ye tho ye ki ba blai un keren lema jong u haki breu jong u ki Israel kata ka de jing penkup ka bor ka jong musim jong blai kala pelong ya usol ban long uwei na kinong ya thulupa ki ban keren ka jing shisha jong ka tin ka jong blai ila ban i na mga tahang ni basisin
bau musim jong belai udon hapo jong unu bril ni kan unu ka priu kam syukut akut no tang bala pendap hapo jong u henry kai kami sabar kai slay na ji im jong u ban pla ban ya thu ban keren ya ki ai ki jing shisha ki bau belai un keren lemba jong ki kalau kum taru lemba jong sol ka ji im ka bada la dap to musim jong belai ula long way na kinong itu lupa ki jong belai ikan mauru kumbala kado mena syakmat yu puli na ka kitab ikam ki apostol kelong ka baar ka khot ka baning kong ter ka jingjia ka skipan tekos habala pendap to musim jong belai ki apostol bagi kristan ki baning kong ki bala priang yau kris ki bala yomat juk ka jing pendap to musim khu jong belai ki la long kinong plah ki la plashna Klam jing shepting, kila plasana daga bor, iga gospel, shaki waipat, kila long kinong pla, kila long kum taru iga jim kajong sol, habula mat iga jing pendap kepada musim aku jong belai, lalong way, taki dong itu lupa, kiban saki, iga ketin kajong belai, shaki beriu jong. Kabenda ka basau ka mengilaban yu ka jim ka batau musim ka bau sol ulamat hadim bala tung sim yu ukalong habau yale persya yaki nong shun jong u ula job yaki namar yale taga bor ka jong blai yipuli kenika lenong ka bakhat wei ka khot ka bading kong ter bada ka jigalam ka jong blai kabau belai ulayat haswa jong sol ulala ban job thma yaki amon ki balong ki briu ki ya persya ki balong ki nong shun jong ban ngi aingu yu belai pengen yu hang ni bau sol mat ya jing job persya ki dong shun kum tau sim ubala mat ya jing pendap do musim jong belai habau musim jong belai ula wanjur hapo jong kanu ka bau le kam tam ga jing le persya iki dong shun umat ya ga jing job ngamaru blai udon rengkat lembadu la pendap da ka bor ka jong blai ula ban job persya ya ki dong shun kata ga ga jing im ka jong sol ka jing im ka badau munsim habo munsim jong blai ula pendap au lawan jor hapo jong ulamat yakidi kibau belai ula kerku kerpang ya ka jim jong la pen kelai ka to nut jong la pendap da musim jong belai balawan jor halo jong ula long ulong itu lupa jong belai pat u job yaki dong shun ta ka jelam ka bata musim jong belai ka benta ka baar ka ben ya pej akan ni ko por ka long kumnu pat ka jing im jong sol ka kelah hadin baulaya klam umen sim jong belai kumnu ka jing im jong sol ka kala hadin baulaya klam umen sim jong belai yipuli na kani ka benta jong ka ting jong belai ka bengila ban syam kani ka kitab Samuel hi ka kitab ka bandingkong bahadin baulalong sim la sensyar halo ki Israel awala pendap yu da musim jong belai ulamat yakini kejalam jong belai haji im jong u re kan re ka baja bahadin katukan ni por abo sol wasen syar yaki Israel lasdang ban klet no yaki ka ulamat kam tam ka jing pensle ka badau musim jong belai la klet no abo la shong ha ka bor wasen syar ka musim jong ki Israel la klet no iladi bau day tau sim bau belai ula jit bala pensle kerpang ya u pa udah tau sim bau musim jong belai wan man shong man rung hapo jong u daga bor jong belai ipulin akan ka kitab Samuel ka baningkong kalau nong ka bakhat lai ka khot ka basan ter ru ka bakhat sang ilaban syam akan ka benta jong ka tinga jong belai kawai ka kam ka bau sol ulale hadin bau lolong sim kalong ba shim la ap ya ka jigalam ka banau blai ling bau Samuel o nong itu lupa
Henry ula shania halaga jong ka jing lap jong shim la ap shu ya ka jing lam nga jong blay ban ap hadu bandawan u Samuel u nong itu lupa jong blay hashwa bu lej ban yakun yi dong shun Henry ula le hi ban shim ya ka jaka jong Samuel kum dong itu lupa ban ai ya ka jing knya hau blay klam la shu ban ap tat ondau Samuel unwan ban pendap ya taka jing knya shwa ba usol lej ban yakun ya ki dong shun ila ban puli ha ki bentang ila ban yu ya ka ai ka ba usol ulale ka jing penon kam bakala ya la ka jong ka bor ka jing shania hala ka jong ka maladi klam da ap ya usyakri jong blay Samuel ban knya ban pendap ya ka jing aingu ka pat jong blay shabun lej ban yakun ya ki dong shun ban hiatma ya ki Filistia Resol ula pendap hi taladi jangan ni ka benta ka ba day ban let udai ban ap tat on the one uni Samuel wa syakri jong blay kani kalapan sngausi ya blay ka ba Samuel ula kan persya ka ai ka ba sol ula le ula penkeng jika hukum ka jong blay ka benta ka baar ka pengilaban syam ka ai ka ba sol ula le kalong ni puli biang nak ka kitab ka banding jong Samuel kalanong ka ba khatsan ka khot ka balai ter kilaban syam hang ni ka weipat ka benta jong ka jing ka jong sol habu layat klam mensim jong blay layat klam ka jing lam jong mensim jong blay Henry ulayat halaga jong ka jing start ka jing lam ka ba ka kum ka jing kwa ka jong uhi ni puli ka ni ka benta ka kitab Samuel ka banding kong glanong ka ba khatsan ka khot ka ba lai ter ila ban syam hang ni apa blay ulai ka hukum ya usol ban lej ban ya khun persya ki dong shun jong u ki bangi latip ya ki kum ki Amalek ublay lo ai hau ya ka hukum ba udai ban pom ya ki baro ban penjot no bat briu bat merat ba ki jingri baro jong ini ki nong shun ki Amalek ban nam pelaj im ka weru ka mensim habala job tma persya ya ki rek ai ka bala jang i puli ha ka ni benta jong ni ka tin ka jong blay ila ban syam bosol syam la ko ngu e ka hukum ma jong blay syam la ko ngu e ka ai ka bo blay lo ong hau ka ai ka bo la le ka long ila puli tu ka khot ka ba khandai jong ka ni ka lonong ka ba khatsan ila ban syam ter tu ko ong bosol hadim bala jot thma ki Amalek syam la penyap ya barok kada usim no sensar jong ki bar ki paj bak sipai baro reusol ula riim ya agak bolong unong nyelam jong ki Amalek ata ula riru ya kita ki langbrot ki masih ki pasngat banyo manwalam seladi pada ki weipat ki benta pau yu bakalong kan jing mentoy ne ka benta ya ladi kata de ka bosol ula le syam la kongu ya ka ai ka bau blay loong ban pendu khoj ya barok kinong shun Henry ulale persya ya ka hukum ka jong blay dei halo ka ni ka benta ken ni kan mau ka wei ka benta ka ba don kam ka bangi habangi puli sepang ngaji im ka jong sol ka long ban nama ka ni ka jing bom kongu ka bau lalong persya ka mon ka jong blay de hang ni ken mensim jong blay ula ken ria no na usol nama ka jing bom ko ngu jong u ka jing penkan ni ka hukum ka jong blay mensim jong blay ula ken ria no na usol ni puli ya kitu khot ki ba sharum ngila ban syam bahadin jong jing saila ka jing bom ko ngu jong usol mensim jong blay ula mi no ula ken ria no na u Dihang takangi ken mau ya ka habangi puli ya ka khot ka ba ar jong ka ni ka lonong ka ba khatsan la ya thu ka ting jong blay hang ni ka ba ong te u Samuel lo ong u trai u sngo ba ma ha ka jing ai ngu thang ba ha ka jing kenya kum ha ka ba ko ngu ya ka tin u trai
Hakmi ke ba kongu ke kambha ban ya ka jingkenya. Bat ke ba syashkor ban ya ka kleng gilang somo. Ka jingkongu ke kambha ban ya ka jingkenya. Bat ke ba syashkor ban ya ka kleng gilang somo. Kata kalau ngajing keren ke bala keren persyak ya usol. Nama ngajing bom kongu jongu. Pada hang ni kan gom balong. Umensim jong utrai. Ulah kan reano na usol. Kai ka baja. Haba umensim jong ublay. Ulah mi no na usol. Kabanta ka bandingkong ka bangila banu i kalong. Bahadin ba umensim jong ublay. Ulah mi no na po jong usol. Kajing jong usol. Ni puli ke kitab Samuel. Kelanong kabakat riu. Kadkot kabakat saw ter. Samuel kabandingkong kan riu lanong. Kadkot kabakat saw ter. Habau mensim jong utrai ulah kan reano na usol. Weipat umensim ulawan rung hapo jong. Umensim boman ong ka ketinga jong blay. Umensim boman ulawan ban pensyepting. Ban rung hapo jong usol. Katang ila banyu i hang ni. Sisin ba musim jong blay don shu. Hagaji jong nu briu lani kan nu ka briu. Kabasko syarkai kabasko syepting along. Ba way pat musim wan ban rong po jong ki. Kumbala jay kaji jong sol ba ni musim boman. Ulawan ban rong hapo jong sol. Ba tang ulawan ban rong riu la depen syepting ru. Ya kaji jong usol. Kata kalau ngajing syarkai, kajing kordit, na kajing kaba musim jong blay ulah kan reano. Kata ngadi kaba usol ulama. Haba musim jong blay don syu apo jong u. Lawan da weipat musim boman. Ban tray, ban rung, ban pensyapting jauh. Tanda ka ay syu ka bangila ban yu ihang ni. Tang pausol ulamat. Ya kajingkan reano jong musim jong blay bat ba musim boman ulawan ban rung apo jong ban pensyapting ya u. Reki ki banang kam sniu kidang boot ha kidang wan ha jing jong u. Ka pangila ban yu i ba sisin bala mi no musim jong blay. Na jing jong sol. Ki ba syarkai kinang wan. Ki ba kam sniu kidang wan ha jing jong u. Ban penjot, ban penseniu. Ya kaya GM jong. Hadi ba musim boman ulawan ban rung ban pensyapting ya usol ka weipat ka benta ka usol ulamat kalong. Ba ka do nud jong u ka balong ka do nud ka bala kala thama sisin. Ka do nud ka balong da ka weipat ka ba ublay la ai habalawan musim khut ya po jong u. Henry hadin bala mi no musim jong ublay. Habu musim boman ulawan ban rung po jong u. La pendap ya usol, ya ka nud jong u, deka mensim jong ka jing bishni. Deka mensim jong ka jing bishni. Ni puli, ya ka kitab Samuel ka lanong ka baningkong ka dekhot, ka bakat ka bahan riu ter. Kitab Samuel ka baningkong ka lanong ka bakat pra, ka dekhot, ka bahan riu ter. Gila banyu i hang ni. Haba kipai ba kilerwai yaro Yau David habaulah job tmai ki Filistia. Ki pajba kle syat kle keman kle ruai. Usol ulah penyap da ki hajar. Tiu David ulah penyap da ki pau hajar. Kani kala penting jika mensim jong usol. Namar ki pajba ki yala yui bau kam krau u David. Kum tau nong job tma ban ya usol usim jong ki. Kani kan kala pelong, maka mensim bishni kan yo ban syong po ka nud jong. Bagi puli lembah kani gi benta jong ka keting jong bleng la ban yu i. Posol ulawat. Kumnu ban yo ban penyap. Yau David. Kata dekat nud jong ka jing bishni. Haba mensim jong bleng ula kan reano. Musim mo khuj bo ton po jong u sisin. Haba la sensha da weipat musim. Kani kala pendap i ka julong kepada kumwai pat ka julong ka donut ka jong jing bishni ka bala rung hapo ka donut ka jong usol
kita kiri jingle ke bakin jado ki jingle jong gado ko bang syam ha kitinga jong blai ni puli ka city Paul ki nong Galatia kala nong ka ba san ngat khot ka ba arpo ai la ka do ki jingle jong gado ki balong persya ya ka jingle jong mun sim ya ki so jong mun sim ki jingle jong gado la ka do hang tu ha ki banta jong ki khot arpo ai jong ka city Paul ki nong Galatia kala nong ka ba san ka jing pi hun ka jing bishni kini kila yo ban rung hapo ka do nut ka jong usol haba musim jong blai ulam mino na u ka balai ka wai pat ka jelong ka ba kham sniu ko bala rung hausol hadin bala mino musim jong blai na po jong ugalong kum bala ka do shkaman bah bala rung ka jing bishni bala sansha do musim boman na po jong u usol lawat sakum nupat banle ye kam ka balong persya ye kamon nge jong blai kam ka sniu kam sniu shu ban kata kalong ban thau ban shim no wat ye kam sim jong David ban peniap no yo ngela ban i hang ni ko balong mane chakamat ba sisin bau sim jong blai ton shu hau briu ani hakan no ko briu na ka sniu se ka ba kam sniu kinang ya Hisin bala ya klam ngajing alam majong musim jong blai. Haba ngila kenrea no blai. Ngin ya naka kaba kam sniu, she kaba kam sniu, naka ba shirkai, she kaba kam shirkai. Chong ngajing im kajong i. Bahani ngila bani i mo haba sol shim la yo lat ban penyap yo David abu lawat. Ban tumu ban le i kata kam kaba sniu. Kai ka bala jiang ila ban yu ka kum ka tinga jong blai ni puli kitab Samuel kelanong ka ba ka kitab ka baningkong kelanong ka ba arpu ka khot ka ba henriu ter bahadin bau sol shim la yo kalat ban penyap yo David kai ka bau ulale persya ika mon ka jong blai kam sniu shu kalong ula penyap iki lingdo jong blai hanop hagan ni ka snong ka bau ulale ban wat yo David ula penyap iki lingdo ki jong blai kani ketika kam ke basyirkai kam ke balong persya ikam nga jong blai basisin ko balong ba musim jong blai don shu maka tonut ke jong sol shep ting shu ban le ikan du ka kam ke basniu ka la jingitip lam kam don shu ka jingitip lam ka layap no nama balai ba musim jong blai don shu ban keren na po jong u re ulong ka musim ka bom sko salia shu ban le ye ka nu ka kam ka bom man persya ye ka mon ka jong blai kata kalau ngajing syirkai jong ngajing im ka jong sol ka wei pat ka benta ka mengela ban i ka jing im ka ba klam musim ka ba usol ulama bahadin kani ka kam ka ba bomman ka ba ula penyap no ye keling do ki jong blai ka ba kam syirkai shu kolong mengipuli ka kitab Samuel ka ba ningkong hi kelanong ka ba arpu pra kan khot ka ba lai ter le thu akan ka benta jong ka tinga jong blai ba usol ulawat ye ka sur ka jong utrai ka jong ka ba blai ban keren hapo jong Henry ka iga pengelaban syam ong ka tinga jong blai bau try shim la keren ai shu hau habau sol ula lej banwat banyu sngo ye ka bau try keren hau namar ula don menta banyelej banyele persya banye khun ye ki pelestia ki nong shun jong ulawat ye ka sur na utrai Henry utrai shim la keren ai shu hau ulawat le magajing po sniu ulawat da kita ki yurim kubla kadu ha ka tinga jong blai bat la lemba ki nong itho lupaแต่shum don shu kan nu ji pen pao ka ba ken jeblei hau namaru mensim jong blei ula ken ria no na usol ka berkaba syirkai hang ni kalong ha ba mius ngau shu I ka sur na utrai bo blei ha ba mensim jong blei shim la ya lam shu I ka ji em jong sol ka ka bo la le kalong I puli ka ni benta jong ka tinga jong blei bo sol ula le ban wat ban yos ngau ye ka sur ban batai ye ka jing im jong u kum nu le de ka ba ulej ban wat ye ka nong kren bertong
ulalej banwat ya kan ikan kren bertong kabadon hagan ikan stong Endor kata kalau ngajing syirkai kaba kams niu syu pasisin bau blay bau trai sengap syu pen isu ikan no dak ka jingalam naga bentau so kasakama ka jingim ka jong kat hadu bo on lai banwat ikan nongkran bertong hagan ikan stong Endor banyu ngawai bahkan batai siapang kumnu ka jingim ju kan long khatam shua bun lej banyale persya ikan dong shun jong ki Filistia kata kalong kajing syirkai ka bau sol ulama klam kajing alam jong musim jong blai kasakama kajing im jong u kat hadu bo lai ban wat syu ya kasur ka jong turai Henry ban wat ya kasur jong kanong kran bertong kaban batai ya kajing im ka jong kata kalong kajing im ka ba syirkai sisin bo musim jong blai don syu hapok jong nu beriu lani hapok jong kan nu ka beriu kajing im kalong kaba klumar kajing im kalong kaba sakama haba bulai long syu ukun rat jong kajing im ka jongi kan pen sakama ya kajing ben berkat jongi ka pen sakama ya kajing gat jongi ka pen sakama bangin syang in wat ya wepat ki blai jong kan ka perthai syu ya ublai ba im ublay ba shisha nama la sensyar ka donut jongi da wepat munsim baman kumbala sensyar yo so la ka jim jong kisin bom don shu munsim jong ublay ka ba khadu ka ba yu ya ka jim jong sol ka long ka jim ka ba klam ka jing yalam ka jong munsim jong ublay ka jim ka ba habala mino munsim jong ublay ka ba kut jong ka jim jong sol ka long ba ulayap ha jingele Hakamadan thama persya iki Filistia nama rulet sekali ka thama klam ka jingalam ka jong blai ngi pulei ka kitab Samuel ka baningkong lanong ka balai puwei ka khot ka baningkong ter ngelawan syam ka ni ka benta pausol ulet ka thama ka bai skosi ka long bahagan ni ka thama ulamat ya jingyap ma ulam bagi khun jong u lasya job lasya penyap hari dong shun jong kata kadai ka jing im jong sol ka bakut ka bakat do sisin ba don shu musim jong blai apo jong ba musim jong blai sim la lam shu ya ka jing im jong sol ka bakut ka jing im ka long ka jing yap bagi dong shun kan yo pan job persya yo Ikat mau hakapur kaba utang musim jong blai utang ton hapok jong sol haba ulej syakat ma persya iki dong shun ukli na utrai ulej da ka jilam nga jong blai pat ujob persya iki dong shun jong Henry ha kan digasien kaba khadu kaba kut jong nga jim ka jong u ka long haba musim jong blai don shu apok jong u haba ulej banyak kon persya iki dong shun jong u sim lamat ya jing job nama ublay sip na don rengkat syu badu ulamat ya jing syaram kat hadu bondu no ya la jong ka jing im ka jong ki parlok ke bi kani ke benta ke ngelia puson ha ni por ngela banu i hang ni ka jing im ka badau mun sim jong ublay ba jing im ka ba khlam mun sim jong ublay kum nu ka long Katong nga jingikai ka bakraw na kabanta jongi na mga ta. Hisin mangilamat ika jingim kabaladap do musim jong blay. Hisin bangila IT la de ban long kita ki kun kristan ki ba shisha ki ba ki ba le ki ba sha ka jingilam mencepen yahat jong musim jong blay. Gide ban kan mau ila ka jong jingim. Ban rekop ban bat kop ya ka ka ba blay la pendap hapok jongi. Kamtam haba musim jong blay ngilamat ka jim ka jongi ide ban kan mau ka bahakamat ai kalong bagin sya bau ni musim jong blay kontrol penyat ka jim jongi jin mau ka belajar yo sol sim la sya bau musim jong blay penyat ya benta baro jong jim jong Henry haba la syong
ha ka katsim ha ka bor ha ka buram ula klet no ban sha ha ka jingalam jong musim jong blai kumta ula bakala lenti ha ka jim jong kalau kum na ka banta jong iru ha pengilamat ya ji pendap da musim jong blai ha pengilalong ki khun kristan ki belanget autra jong yu Jesus Christ ken mau bagin sha ha jingalam ka ji penya jong musim jong blai Gipuli ya kani ka bentana keting jong blai ka city jong Paul kinong Galatia kalnong ka basan ka dekot ka ba arpusan ka ong ladangi do mensim to ai bagen ya ru da mensim ladangi do mensim to ai bagen ya ru da mensim ka pamut bagen sya mo mensim jong blai un penya ya ka jing jong in pendam ngin ko ngo akai ka jilam ga jong di hang ta ka ngin mat bo musim jong blai mo usun sha ka ji jong penya ya jong bot ji perkhat jong penya ya ki kam ki ka bangile man la kasngi uta kan ude musim jong blai uban yalam ya lental lenti habang isya ha ji yalam pa ji penya ka jong musim jong blai maka masyar kai kalong ladangim sim la sha bo musim jong blai un yalam un penya ya ga ji jongi yo in mat ku mamat usim sol musim jong blai un ken ria no na ka do nut jongi si sin bangim sha bon penya ya ga ji jongi pa si sin bangi ya la le persha ya ka ai ka ba blai u ong ngi persha ya ka hukum ga jong blai persha ya jing kai ka ting ga jong blai si sin bangi le persha ya ka ai ka ba blai u la keren kam tam lemah kaktian ka ba jong ka ba ngo shap ting ka ba shir khai ka long mensim jong blaiti musim ok khoi on ken rea no na ka do nut man ka gm jong pa ka gm ka bala kala thama hi sin ka gm ka bala sanshar musim jong blai hi sin ha bala mi no musim ok khoi nangi kan ka la khong pong de kum wei pan kum bala mat ka gm ka jong so on wan da wei pa musim wan sanshar ka gm jongi abala sanshar da wei pa musim kin mi ki kam ki jingle jong ka do ki jingle ki ba shir khai ki bangin le persha ka mon ka jong blai klam ka no nu ka jing shap ting yau blai klam ka jing tip lam ngila ban le ya ki nu kam ki ba bomman si sin bo musim jong blai don shu hangi habala sanshar la control da wei pat musim babaman hapo jongi kaya lam yang iban le ya kam ki ba persha ya kamon ka jong play on pengkalai ka jinglong jong iru on pendap da ka tonur ka jing pihun ka jing bisni ka tonur ka babaman ka bolong usol amari ya ka tonur ka babaha ka bala pengkala do musim buku la sanchar la pengkala khongpong da weipat musim nanti ka ba kam sniu shu ka long yo ka jing jongi kanang ya kam jingai na ublai ban le ya ki kam ki ba bomman wat ban sim no e ka mensim jong ki briu ko mau sol ula le si sin ba musim jong blai don shu apo jong shep ting shu ban le e ka sniu kata ka dei ka jing ka ba shir khai klam ka jilam ka jong musim jong blai ki parlok nama kata yin nang maperkap ya la ka jong jing im da bangi bishar ka jing im jong ki briu ha ni isngi ki bangi laong iladi bangi de ki khun kristan ki im ya ha ka jing im man la gasngi ngi la ban i ba ki tang ki briu ki bangi laong iladi bangi de ki khun kristan ka jelong jing im jong ipat ka long de kom wai pat ki jing le ka jing perkat ka do nu jongi ka perthai ka yu i bangi im de kom wai pat kabalong persya ya ke ka boleh ulah hikai yang bangin im kini baru kijia namar asisin bo musim jong boleh sim don shu apo jongi ban penyai ban kontrol ga jim jongi kumbalong syakmat gim don jisko salia shu ban le yakidu kinu hikam ibalong persya ikamon ka jong boleh Tena makata ai magadi kajing puson le magadi ga banta juga keting jong blai kan mau yang ikom ki khun kristan baka jing im
ka ba daw musim jong blai ka long jing im ka ba pendam ka ba sya bo musim jong blai penyai ya jing im jong ni ba di hang ta ka ngen long gibril ka ba syam jing kala thamai ka donut jong ni musim jong trai sun shar shong kat dawan jor po jong ni bat ngin long ru kita kinong tla na ka banta jong akan nun ka bangile haga jing im jong ngin long ngin mat ya jing job nama ublay unyai an kat lambat ni ra sisin bangila ken rea no haba musim jong ublay ken rea no na jing im jong ni ngin mat tang jing kordit sudah kumbau sol ulama tu ublay na mga tan korku jangan ni jing slok ka jing puson lang lemba jong ni ka banta jong ka tinga jong ublay kan man pen ken mau yang ni ngin yai im ka jing im ka bayai daw musim jong ublay korku ya ka jing slok na ka banta ka buram ka jong u amen nya pendam ublay ka jing duai ngin ya duai try tu isne kan rat ban kerku ya kan ni ko por ka ba kodor ka bangila yo bani slok lambaga ni ka tien ka ba em ka jong me ngis ngi da ngis kam ko kan rat bi ba mai don ban kran na ka banta jong lang baro kerpang ki bi usko ba ngap lambaga ni ka banta ka bangilo bani chashkor ya ka tien ka ba em ka jong me try tu ko yang ilang baro ngala ban em kum ta ki khun kristan ki ba sha ki ba ya da musim jong me ablay di tangga tau ko try ngin syam majing kala ka ba thamai ka do nut jong ni ngin mat ba musim ba khu jong me ablay un chong khat apo jong ni ba ngin mat ko try ba kai ji em jong ni ablay kalau ngajing em ka bala ban long ka sakhi na ka banta ka buram jong me yalam yang ikan ran ma ka ta ai ba ka tien jong me ablay kan yalam kan sensya ka penyai ya ka ji em jong ki po baro sim di ko try ni ka po sa baro tu ka khui yalang baro ablay lamba ka tien ka ba em jong me ka mengelak macam skor lemah jong ka ni ka por so ko try ka jing dua ka jong ni idam ipani kini baro ka keteng ka ba em try jong Jesus Christ menta shri bom jukot ru amen